para lau beja bat para banget be bayawan sakaneka jikai niam jongi kebangi le man la kasi amal kasi nang kong jong kata yo ngap diang boron pi da kata nuat kabakman da kata nuat ba dap da kacing pi ma pilong berbo kacikan men yang ba ai da jikai niam da kajia cembenta jong pi tatam dai tang ma pi be cembenta tangan khot yo blem je cembenta lang ban ngi uni kai ngi ban sim ne kale jeng kai niam kum ka we benta ba kong san jong ngi dan nama kata tu ngedawai ha kerteng kupa barukun ba mesim bukoi amen ko blai ko kupa ko blai sibon matha yangi ka dur ka dar jome ba ai ngi ki long ba pha ba phar ba kita ki long ki de ki long bangi mi bijli ki long jome ba ja tha jome yangi ka dur ka dar jome ki de ki nong ki de ki jing mi bijli jangi ki long blai jome ha ka dur ka dar bar ki be bata jing im jome blai sibon mta ka ne blai pada masa bakar ku, akan jika niam jangi kebanyakan minta kastat sinangkong jong kata yau. Panik pak man kan akan ngapor belai, tak jipulek tiap jome kebanyakan sosial tak belai gospel jom Matius dan arpulai. Dev Yesus lakran kumne hakipai bat halaki senran. Kistat an bat kiparisi kidei kinau mi bujeli jong umoses. Kumta pidei ban kongo bat ban le kat kabaki ong ya pi. Bat re wat patu bot yaki kam joki namar ki long mar ki ong bat kim le. Ki kenton ki jinkit ki bakhia bat ki te ha ing dong jong ki briu maki pat kim pen ki wat ya ismprat ti la jong pan kit lem yaki ya kabaki le ki le tang pan yo i ki briu pek kumno ki pen hiar ya ki pelak tari bar ki pen he ya ki remyang jain jong ki jit ya ki jaka pa bahatam ha ki jingkhawai bat ki jaka bahakmat ha ki sinakok kesertenat ba in ai ku blay yaki hakijaka yau bat in khot nong hikai yaki re ma pi pat wat kwa ba in khot nong hikai na ba pi don tang we unong hikai bat pi baro khot pi yalong chi para bat pi ba spara but what khot kpa yano ha kaparte nama don tang we kpa chong pi uba habne lemne wat cha khot nong yalam na ba unong yalam jong pi ulong tang we u kris bakrab tam api long uchakri jong pi yaw ba pen kraw yalade in pen red pat yaw ba pen red yalade in pen kraw ka gospel jong utrai ka jing ya ro ya me ko kris paralok bat para bagai be ye kwa ba kai ni makan ka step na ka to ka jupule ka basau tanat adu kata kabaya thu yang ngi chapang kinong mi bujeli yaw blay kinong mi bujeli kamtam ka bangya sementan yaw Moses Jisu ong ki Farisi bagestan ain kide kinong mi bujeli yaw Moses mi baro ngitip Moses way menyalam kraw tam ki ju pala lo yake ni jincha tem raw chaki bayalam yake banyajan baru blay pat kum ta ter te hadien jong u Moses sabani bujeli ki stat ain bat ki Farisi henre kongpong jinglong nong mi bujeli joki kim poai chka thong jong jinglong nong jinglong mi bujeli u Moses la ba hatu kata la ai jman toy ki breu ko yo chakar khu hakajing imen sem hakajing imdo ki pat ki long kongpong yesa mantam jisukun tho yaki ki kwa ban pa ba ki de ki nong hika ba ki de ki nong alam kariem ka be chuki
เป็นไอคุเบลกีหายาวไอคุเบลกสินะกองกตากจึงลองจองกีตัวกีน้องมีบุจลียาโมเสสกีสตัดอันบัดกีพาริสีเด็กจะสู้ปะหามอย่างนี้พิวัตลองกีน้องมีบุจลีกุมกีโตกีพาริสีบัดกีสตัดอันกีไอสิบวนกีอันกีรูลีกีบริวอีลาดิตั้งอีเวรุกิมบัดกันตอนสิบวนกีจึงกันตอนนักบริวบักกีเดบันเละยาเดปัดกิมเละแต่ที่สุองพิเรยกีเลยวัดปฐุบวชยากามจุกีแกกันเนี่ยปราบังเอ็ดกันเนี่ยขี้กายอย่างนี้ยากิจน้องมิบุจลีกีลองคุมโนกว่ามิบุจลีกีไว้ปัดบาชวาจุกีชุๆมีปุเล่ฮักกอสเปลจงยอนิสก็น้องบพราลายพเวดลายพเนียวชุๆกันทอสักกเวสักเวปัดกีกันหุนน้องมิบุจลีกีบราชากันทอกีบัมชิมเลอิมกุมบากีลามิบุจลียาkita kibagil deban mi bujuli. Dakan ni gospel kabang ong mentan kadai kajing mi bujuli kiju ya Abraham. Ki ong idei khon jong Abraham ngi kum de kum tai re kim impade kum bahikai wa Abraham. Abraham pa kiju hundai la tip yo ukum pa kajing ngai pa ba kraw pa bia jan balu blai pa ba blai e adu kata tik ba mi bujuli upata kilong khong pong kim long kumauแต่ gospel บา gospel จงยอนิสก็นำบาพระลายพระเวทลายพเนียวยิสุองแล้วพิธีกินน้องมีบุญลีอับราฮัมป้าจกจิงเงยป้าจกจิงคราบาเล่พี่เป็นยาบยังไงพิมเดที่กินน้องมีบุญลีกัดอุมาอับราฮัมอุบริวจกจิงเงยอุบริวบาสุทุอิสกอดอร์กจิงอิมอุบริวบาสุทุยากจิงคราวจิงลองน้องมีบุญลีพิมเลเป็ดพระบังเอิญอาร์ตลิขิตศึกษาปะไอพีปะจิสุกันท้อยากิโตขนองมีบุญลียาอุมาเซสเรียวคราวยาอับราฮัมถ้าตัวมันต่างกันพายจะกระชิงอิมจังงี้บาโรยเดขนองมีบุญลีจงโนหรือจงโนแต่ช่วยกันตาตัวเงินการสพังขันเดียดสพังจิสุอุเดอุนองมีบุญลีจงเบลวกป้าแต่นักกันก็ดาวหากกอสเปลจงยอนิสตอนน้องชีเพลลายเพลองงาบรุกปาเนี่ยลองกเวจิสูและอิมทิกก็เอเบลเบลกปาอิมหากกอสเปลจงยอนิสก็ลองน้องบักขันได้สาวองงาได้บรรเลก็มันเจ้าเบลกปาพี่อีงาพี่อีกปาก็ปั๊มบัดบันกันลังกอดจิสูอุเดอุตาอุน้องมีบุญลียาวเบลวกป้าบัจนายนะกับบัจนายตั้มบักคราวนี่บักคราวตั้มบัดอุบาโยจิงรออุบากิเบลวกตลาดประตูบดอยากจะลองมีบุญลีจงทุกมันต่างกันพาจะจึงเอ็มจงนี่ได้กินเอามีบุญลีจงเบลมังงี้รู้เหตุผลเลยคิดาบเจเนซิสอุเบลเราอ่องตัวเงินเท้าอยู่เบลกระดุรกระดาษจงนี่ลองกินเอามีบุญลีอุเบลแต่กระดุรกระดาษเบลเท้าอย่างนี้ที่พอเล็กที่จงเปาโลสประโคดจากกินองกอรินน้องบาลายคันเร็วองฮัตตัวพิมติดพิเดกเต็มเปลจงมันเสียมประโคดกับมดก็จึงลองมีบุญลีจังงี้ก็จึงเท้าเบลอย่างงี้ก็ลองเบรีมันเบรียวจังงี้จิตปะเทยก็เด็กจะลองมีบุญลีเอาเบลประทาอย่างงี้กาดูรกระดาษกาจึงลองจังงี้กาจึงเอ็มจังงี้กีกามกีจามจังงี้กิได้บันลองกิน้องมีบุญลีบางทีโยนเบลประทาอย่างงี้ปัดกิได้บันอิมยากระตัวก็จึงโยน้องมีบุญลีจังงี้สองสีบันองค์กันในกระจุกบัมตาแล้วดังมิสมาร์พอดังนี้ลองกิน้องมีบุญลีจงเบลนมาละเท้าอย่างงี้มาละอายงี้ก็ซับกิพองกันเนี่ยตายเงียบอิมยากระตาก็จึงลองน้องมีบุญลีจังงี้น้องมีบุญลีจังงี้บางทีได้กี่คนจงเบลก็ได้กระดูกระดาษจงเบลก็ได้จึงไอสุภาพเบลสุดประเทศบันอิมเงียบอิมแต่หากได้นักตากระดาวกิเปรียวกันเถาะอย่างงี้กำเป็นบางทีลองกิคนจบเลยหาบางทีบิชาร์กำบำลองจังงี้หาบางทีบิชาร์อยากจึงบำลองจังงี้ชิวนี่กิคนกิเด็กจึงมีบุญลีจังกิมีป้าจังงี้กิมีป้ากิขายอย่างงี้กิมีป้าก็อายงี้กระดูกระดาษจังงี้แต่ก็จึงปนจึงขายไหมกระโดดจังไหมกระโดดจังป้าปัดก็จึงลองจังไหมป้ารู้งี้มีบุญลีกี่กิซับกิพองไปโยอีไหมไปโยอีป้า
kiban hiar hani yo pateng ya ka jing long me pa jong ni ane so si ban ong ha ka jing ngim yo ngim kumbang mi bujali ya kumbang yo pateng ya jing long me pa teng bi ik mi pa ba ha du kata ki khon pat ki long do ko me ka pat ki klet ki khon pa ki te ki long mi pateng ki long mi bujali ye me pa ki de ban im na makata kum mi me pa halam tie sang ke phiki ki bre ye kran ha ba ki e ba u na ka ki le bambe ki kali u to khon jong no ka to ka khon jong no ki ong jong ta kata are ki lango are tu pa are tu ka kami ki long ka ba tu kata pale ki khon pat mai klet bagi de ki nong mi bujali jong me pa ke ba te la dang mi bujali me pa basneu yo pateng di long basneu je me pa te ka long do ku me chu ka we kan hon kami bujali ka we pat ka kan hon ka pateng jong ka we ka pan hon ma chwa ka pa hon ba mata kami pateng akhir pateng kayo jing long ka pateng ba chwa ki kam begitu ba chwa ki le ka jing im ju ki we ka yat ka yang ju ki we ka je de ju ki we bar ki we ka long per la se par ka pateng ba mata kum ne tangi ong kam sai asa kan hon balang jong ni ki ba chwa jong ni jing long ju ki itnatไปเพียงบักกิ้วบารอยกับบ้านลังมังกีปาร์กบะมีบุจลีกีบ้านงาลองนามาจงกีนามากีอาลับอย่างงี้นามากีปันคาอย่างงี้กีลองของปองแต่ก็จึงมีปะแตงบ่าจึงมีปะแตงเลยเนี่ยก็น้องก็จึงมีบุจลีอย่ากันห้วนมาแพ้ก็ได้ก็จึงมีบุจลีประชากันทอกีเบรียกันทออย่างงี้เฮ้ยกีบ้านมันชัวกีลองกุมตัวหากีตัวก็ปอจึงตัวกุมตัวมาตาปาร์กลองของปองไปเลยตอนกีดาวอยากกับางเงินเสบตายหาเดียนนั่งตากวีกระจายเป็นเรียวก็มีปัตเตงกวีปัดกระจายเป็นเรียวกวีกระจายเป็นเรียวก็มีบุจรีกวีปัดกระจายเป็นเรียวกระจายเป็นเรียวมันช่วงนี่องกระจายเป็นเรียวจงกระสติจุกกระจึงขวดอยู่สบากระจึงพาจึงเมียดจึงลงอากอร์บรมจุกีแต่ทางนี้มันสบารักกันกระจุกบางนี้มีบุจรีแต่กวีกระจายเป็นเรียวมันช่วงจงนี้นี่ลองของปองกายดอร์กระจึงลองน้องมีบุจรีจงนี้ใครมาเป็นลองกุมตาอีกลัดบางทีเรามีบุจลีนักเวกระจายเป็นเรียวก็เป็นนักกอกเป็นบุรมก็บางทีเรียวคือบุรมก็บางทีเรียวคือเอกนี่ก็กระจุกหลังสมาร์งอ๋อเทนี่อิมกระจิอิมบักของปองตั้งยี่ดูเนาะยากตากระจิงลองพากิโตกิบางทีมีบุจลีหากันโหดและแนกระจายเป็นเรียวนี่มีบุจลีเสียเอดีนี่มีบุจลียากินองยาลามni tuan ni nang yalam mata nama la dom machwa ke nang yalam ke bialam yang ni hak jengget bialam yang ki kam ba bialam yang kata ke nang yalam ba machwa la sekila pa kelaban bante kan hon ba per kelaban bante ke imlang sa lang kela ba ni pa nang yalam ba mata bade ke nang hiar pateng jongki la ne ke nang mi bujli jongki nama la pan kam ti yang ni do blai nama la pan kam ti yang ni ki briu ta ke jiet jongi ki briu ha to ilong mo kita ke nong yalam kiba kat kita ke nong yalam palami bujeli na kito ke babha ke bamian ha ka chi mamala ka se ke jongki nang ta pan ngi mi bujeli sakibe pat ki mi bujeli babon ki jing long babha ke imlang sa lang ha ka culture jing long jaj ben rio ha ka jing long jagari long ka state ni yo kito ke jing yo pateng na kito jing long ki bre babha ke imlang sa lang Kibra haka kan hon, kibra bahaka state, kibra bahaka ri. Kita parro ngiyo eki, ngi eki, ngi buat eki, ngi le eki. But kikila sekim tuan su kita kibra haka tu ka jinglong jongka state ka ri culture ngi menta kiba menta. Atau ngi im ya kata ka jinglong nomi bujeli jongi kat ke nomi bujeli ya kabangi so mantam jisu kon tho art kon hon kibra. Stop ki parisi pakai start ai par kunto Yesus ya ki paju kebam im ko ba im Abraham kebam im ko ba im Musa ka long pan ban kinong penyap beriau ki ba penyap Yesus para langit para lok beje kan mau pi bat nga ngilong kinong mi bujeli ya ki we ba chwa jongi ta ka jing jiet yang ni ta ka jing kha jongi ta ai paten hangi ta ki we pat tanama kata akan di step atrai ka ban ni pusan sepang ka jing yo Jepang kasi long nong mi bujuli jungi ya kibriyo. Ngilong nong mi bujuli akan niam kerukom. Layo kasi le niam le yo kasi ka Jepang kan niam kerukom. Lase
maka dia juk mata ngim imsu ikata ke yo bujli jongi yo patang jongi ke kai niam kan niam ka bangile pura ke dia be si kam kan jaman sim ke dia be si kam sim kom be gitu bang patang hangi ke stan banangkong ke stan ke banangkong kala im ke im ba ni pa mata ke jing im blam blam pak sepang kan ke jing ke nong mi bujli ni pula ke jing im Jesu ulang no mi bujli blai pa Jesu nata Jesu la jiet kesenran kalau nami bujuli Jesu kalau ya lap kile ikam Jesu nang ta ka ka jok chongi ka ha ka jikai ka balang ke bishop ka kardinal kalau nami bujuli jong kesenran nang ta pat ngilong ka nami bujuli jong ke bishop ka ya lam chongi balong ban im jing im bangila yo bala hier pateng hangi lane bala penyo yangi nang ba ka jemi bujuli jongi te ka jikali kalong ka ne hato ngi balong ka nami bujuli atau ngi imo ya kata kajing nong mi bujuli jongi ya kabang la yo chi sen ka si yo ya kana bastang ba itenan suki pada idu no ya kata kajing lo originality ang kitin pareng kabang la yo no blay pa bal yo no blay bal yo na kibriu bal yo na kitoy kimik pa jongi bal yo na kabalang bal yo na kanhon bal yo na kinoyalam balang jongi bangi yo na kinoyalam parthai ka ja parthai jongi hakas te akari kinong yalam ba machwa kaya lam yang ni kaya le penyo yang kajing lai lo pet kuma thma kan di parkakan hon jong ngi bamenta angam kan lo ang ne ada kamat bangit pusan hato ngi le yo ka to kajing long balong kitu bamsra kata kade bengin pusan ha kade kaji kaniam ka banga ai te nama kata haki emo ki banta pangilong kinong mi bujili haki tu banta ba pel parang ong pi mentan haki kam ngat yo ya kam janga ngami bujili ya no ria no ba maswa janga la IT yang ada ta ba maswa la perkamti yang ada ka balang la perkamti yang ada kan hon hato Allah mo taw no mi bujili kumbale ba chwa janga kata pi dakikam hato ki kam janga ka de kung pito kito ba maswa da sandor bang le ba ha ka pol janga pa de chulong blam chulong malumala kam im kam yai kam roi tu kam ka chulongยามันมาลาคุมตัวคุมปนองกะลัดพี่ออฟกากะหยับเนาะพี่อ่อนกากาอิมเนาะก็หมดงานลงน้องมีบุจลีตะกี้กามีกี่เวปันแล้วมันตาฮับดันบะอามุสลิมฮับดันบะกันมาโอเคมันบังตาช่วยเที่ยง่ายกำลังหากิกามกบอาร์เอกเตกิจิงยอบุจลีจงงี้ปนองกันน้องบัวดุคริสงี้ยงี้ลองกันน้องมีบุจลียากิบะมัชวะหากะจิงเงkajing ngai Kristen kabangitan kalau yo kali mei pa jongi kalau yo kali ki missionary jongi kalau yo kali ki para rungai banget yo ka atongi im hilong mo kita kinong mi bujuli kum kito ba manswa ki bachar hem ki ba e ka balang ba e ka kamniam ba e ka mansim he pa chakim lang salang jongi kini ka mansim ka chpang kam jongi iga yap style no suki blam mpoi chakatong hakas utrai kanong ngot pi ki bri bakit kia ban poi chaka ying man ne je nang la ban yeu la se dan buon ke pep ka ban mar kijing mi bujuli ke ban swa je kan su ko tang ha pastang suki ngiyap no ko bayap te plang pasabar je ngi ha ka por badam tha te kam nong ta ha ka je ngi ha ka kor ka burom kilong binong mi bujuli ka kor burom jong kilong swa man swa je ngi kalau swa man swa je ngi ki kai ngi ka kor ka burom Tengah ya kemar kerang badak tupia, wen tupia jangan ai kublai ma kublai wo kublai kong kublai me, teh tu briu long badan akor. Malah yo eka jenong mi bujuli jangan nak akor ime pa nak akor bahikaya school nak akor ki melang sanang pet akor keboram. Akan ikajuk pun ki briu ki ik bakim dan akor syu. Pi kendu kena kin penye pi chong apa kali ka ban lesa ka chong se pi temen perang ba piyen kim ong ale temen ale ma ale kong pelakam temen chong ne lane ke de ba man ka si ke ku blai chungi ke peslor jungi chi an sem jungi pe kum kine yo pateng iki ngala long kinong mi butule jong ki ba man swa suki ka juk jungi mata tip banglabon kam ti banglawat spa ka peu ti banglawat ya kani kata jangan start kelet pemban ya kabadon kam tam ka akor kaburam
pat khasiu ong ka akor ka batam ka mansem ka batam hey akan nga stop nga kuan pakan maya pi ka jintan kam ban nyaw kor ya ka akor ka purom jongi bayang ila ai pateng ila mi bujule ya ki bamaswa nang kong noble pa ai ki tu malong chwa man chwa jongi pi ka ngi ka barom ka akor haki school haki ying sam haki ying mane haki kino ka jialang joki yalang pai ba jongi ni mi bujule ki to la sengen mi yo ki bet kum to ka chi I jongi bale ki we ka ta ka long ka chi kai ngi kala mi bujule ya ki ni pamanta gede bandong kinong mi bujuli ki weipat kita sami bujuli yang ni te ada angin don ka akor ka borom bahadil kinam don juga akor ka borom te langa akan kor ngamut yo no singin empe na kite kimrat ki kwatang ka jing bam yo ka bam ka biang hoi ki ye pi pe ki pa pi ye ki ni ye ki te ki long isop tandan le rengem dan chu ki ka akor borom te nginam pa ki wei pa ki ja jing tao jong ble te ngamot bien no ngang kan ben ngamot bang ka jing nao pa ilong ki jing tao ba kontrol tam jong ble te ma ka ta ngi de ben long ki mi bujuli ha ka kor borom ha ka jing nge ban ha ka jing im mene ngala ong ka wei kan tien ka jing im jo ken dai tha ka sot ti juk ka hok ka dang sansar ka hok ka dang kan briu ka hok ka da ya lam yo briu chol ti jo ka hok kapag chicken tin kalau kapag chicken tin kikan ho paki breu chong ka juk ki bangi mi bujri na ki kalalong ki breu ki ba bat ekata ka tin kapag ikan haka chi em joki nama kata para bangi to sibun ki kapag iyo bujri ni mi pateng na ki ba manswa te kamanta ka kabangi don ka manta ka le yangi ba manta ki bani ngin imsa hang ni pathe ki we ki ba hadien jongi ken yo na em ken long na em ken ong mi bujuli jongi ha ki to banta aper ka bang ong ki kam ke jam ka yat ka yen ka kor ka borom ha ka chingai ble hai kaman sem ha pandep ha ka jade prabriu ha to ka lang long mo bakin ong nila mi bujuli ya ki long chwa man chwa ngala mi bujuli me pak balong kum ne ngala mi bujuli men para janga ngala mi bujuli kan hon janga ka kan hon ko ba ngala mi bujuli ha ki to ki bala bha ka chim terima kata kane ka pon kane ka mat ka banga bu ka mat jongi kum ka ji kai ka de kane mangi ni long bala mi bujili ki we bat mangi ni salong ba ki we kin mi bujili yangi kin yo pateng nangi ki ji kai ba bha kai ka bangi dan ka balle ni de balle ba ha ka chim jongi ka we ka chikle ka ba long ka le ha to ki breu ki bangi mi bujili ki long baro ki ba bha lanya hatu ki breu bangi mi bujule kilong ki basniu kejumpa por baro ar kilong ki breu bangi mi bujule ta teng pi ikimlong ka ba nga ong yu pi de kanega kan pule kam ka apostol no benang kong khatsan habao petrus sangkat pe apostol kilia lumlang kila perkat mano ban mi bujuli ya u judas Beliau lokal Judas, Yesus lokal Judas, balong lam kiwe, balong bamha. Repi suki Judas, la tight no. Ula pasi la de, la penyap la de. Tika baman kar kombriu jungi, dalong. Kaya balong iu, balong kemudian balong. Sing di sing uyau Yesus. Kajaraha tu pisah. Kajaraha da saya kaburam, kabor, kapalong iu. Kena makata hang ning person ro badan ro mbe perso phala begitu bagi dia ben yo kita bagi dia ben mi bujuli kim da im giji im babha Judas anuk sai pe par ki we ro la se pa phi nga ngi e pelen ha giji im tem de perso phala kata ka thong jong ina makata dangim yo gitu ro ni bala so tho ki del ban ka ban long kita kidong ai bujuli ki we pan balong ki brek babha pa kita sipon pa klempet ke bangi mi bujuli kilong ki brek babha ki mi pa jangi ble ke mlang salang ke hon ba pher ke na lama pa kilong ki bagi brek ki perto he ka porta ha ka por ke ka sote juk ha ka porte ka hok ka sansar ka hok ka tin kle ka hok ai kam ke jam ka hok ke de prabreu ki perto ki breu tuan be kita baduna la sekendia de le majority ke babon kita bangi mi bujuli ya ki dilong babha te nama kata ka sikai ka bangi de ben ong de ben ko nama kata ba mangi
ngap long ki beri ba bha ban baki we kin mi bujuli yang ni kin kira kesale yo jemen toy kesale kamba tengem dia bahasa pala mentang ala pulai pin gospel jo Matius no art pulai kisu kun tho ya kisat ai baki parisi kebade kin alam ya baki beriu ki dia pen kongo la ai ka an ka ru pi dia ban le kum ne kum ta wong le le wat patu bot jeng long basneu jeng ki pe kidan dia bahasa pala kidan parke to men ne kan sepong Abraham le la ban re ton be ki be ba bun ki beriu ki long ki beriu ki ba emba ka jeng em joki bat ki ai ka pateng ki ba yo mi bujali ki kala bha tena makata kita ban sha ban mi bujali ki to balong the best ka persang la ki long best nga kham long kham ha su ban ki hakani ka juk bang yo lat bun ki yo lat jungi ki pule ki pusan ki i ki ka tai ki ban long kham ha ba ki to ki por kristan ban kong ki padon yemane ko badan mangi ki padon ki kai ko ba yo mangi ki media bang yo rei ki long pacarahem pun sing kan sepang joki pacarahem ye mi we mdan boduk mdan beruspa kalau kum ciyeng cisan tin mata ka buat ka mo mapalong yang i banam long kita ki nong mi bujli ki babha meneng la ai art li ksa stat ang ki farisi ka Yesu ong nata ki ju ka ba panya Yesu ke ka pun ki jubam la sing ni i ka jing long bha ki wei pan ila mi bujli ki wei pan mi i ba ki tai ki bha ngadai pan bha kata le pen buat kmat jeng ni mi pa jeng na ki bha ngadai ban long kham bha pan ki kilat ka bu bang ayo kham phe pan ki pan bha sing dan ni ka ne kabar im dan ni ka thong jing im vleu tha yang ni kan pathe da ka thong ngadai ban im ki jing im da ka thong Lam ka thong poi chan no you share long blam share long malumala kata kam long ki pule ha kitab pawar no a po khandai a khanda khat prau ka ju tho ba khoi ka ong kum no kanu ka ri kanu ka jai bin riu kanu no u ne ka bam dan ka thong ki sayap suki du nombor tu tenama kata bagi priu kim long kim im kata ka thong bagi yo ni ki ala de kim dan thong shue im just by the way ka ong ken pare just like that someday kita nak dapat teh dekat thong ngaden pendep kali kat thong kan ai bujli ki pat udah ka baki iye nga long bakrao kaba lai balai ki ngi melong kateng ngi long ki be edo nuot tan bas neng bakrao yang ni wan long kum ne pen pen si em ki edo nuot pikan mau ka sam kan dai pusan i we du riu ka kan sepang ka ching edo nuot tu ki bre hamasa meriba Bleu ong wan long ke e do nuot ko malong ke no masa ban no meriba teng sing e do nuot jungi ngam kwa bali i ke kraw ke we ngam kwa bali i ba ki we ki bangan ong ngan le kama e do nuot long mutlop ta ba khado ngam po chak ta ka thong ka banga dai ban le ha ka jing em jungi nata ese ka jing sarong jungi ki bre pa sarong kim kwa bali i ba ki we ki le ba ki bre pa sarong ki ken tang manga pala kimpo aja katong ta kitab pawar ta no kan riu kat pra kong jan stang ke jot briu na ka briu ka de ka jung sarong teng long sarong ngala beng lot dan ingin sab ya no ha ka jung ong jaki para kom pa kom ta ka ngin po aja katong palong ke nang ai bujli ke nang me bujli ke nang ai pateng kan jemi bujli ki wei pan ikan mau ka kitab pawar no kan riu arpeu bule ki beriu kim le kum ta kim long kata jing long ba bha ko ba de ban long na ma kim sap kim cha skor pi deu e ban ong yang nga kum ne ma deu e ban ong e pi kum ne kata ka chikal le jong ki par ki ya ka jong ka to kam ju long ha ka ching im jong ni ton bet ki ba bha ton bet ki mum long la se ton bet ki ba ki beriu ki kran ton bet ba ki beriu ki le ka long chi man to yang ni ka e bang de le ma kata patu bot jing le ki to la le ka to nak si spa le sang phao ngang ada ban le riu phao nak si spa ngang le pra phao nak si spa kata kalau man ai pateng ki we pat bal ki ba yo pateng na nga pat ki le si spa po si spa kata ka thong ha ji mamarwe ha kan im kan hon ha ki balang ha ki snong ki thao ha ka ri jongi ha ka jai ban riu jongi dum da kumta ki chulong ki nang me bujule ba blam ngin po re cha ka thong ha ka ji im man la ka si jongi
te ngatarai ngala ong bon gitu ke barok tanga mo mapekut de kene ke jingmut halau ka de jing mi bujuli jangi kana pengilong kenong mi bujuli ki basai so bad bayo jementoy ba ai buram yo blay ba ai buram ki briu ki yo jementoy to ngin kan mau ka de jing ong jisu ipule gospel jo Matius nong san arpewo pide balong kam janai ban ki weipat tada ka jing le hok chompi kanam paladi kite ki weipat penyo orang kima ki peneng taban yo orang kima ki peneng pan yo kajing mi bujuli babhatam ngap pen phat ya kajing im jangi na ki weipat dan kan ka thong hakmat ngade ban phat ngale yo kat kin kilat yaram ngale ibon ki balong jementoy len pen phat le na ki weipat aktin thalej akam ka jam ka yat ka yen ka jade ber parabri ngade pen phat mbe bechulong balong ki we blem ki ber ki pep tre ngar ngapet ki beri kan si ki be ngarah kran ki beri kolor ni ki be ngalon em belum ai ni ka jing long bos special ha balong unique ong tin pareng ngata na ka jing long sap janga dan long bepi ni long pastan belum ai ka jing ai pakar pang ka janga ngap em ya kata ka jing long kerpang ka janga para bagai padang ta ngasa ai ka nang mi bujuli ya ki wepan ki de ban kod ban len patu buat yo ble jesu kon jesu hikai ngap patu buat ya kan now gospel jo Matius no kan we al proud kan putu buat nama nanga nama ngalong bajam nuat babasawit a gospel jo Yohanes no kan lai ha ka to ka ski bo sai kitarik sin ramo be ko de ngau no hikai be ko de ngau kan ra na sa ikijat jo pi le ruma pi ko putu buat ko partai kan on to kumbe le tang putu buat di kama ba wat putu buat di kama mlang bahaya dor ke partai jongi bahaya dor ki yang kesem jongi bahaya dor ki khon jongi bahaya dor mangi barang ba ngai ikam keluar ban betul buat ikam melong banyak ke balong ya ke babha banyak ke bamba kata kamlong dalam kata ide ban le bha ka jing imdeman la ka se jongi ka jing long ka jing yo bateng jongi kenang jing long no mi bujulingi ya kita bangala Jakarta menchwa langi le bha ai borom yang ite ki breu kan bha tu breu sa nam ka ka ki kam ba bha ju jing long ju jing im ju pat ki we bat habang ai ka nam la jong ka boram la jong la ka jaj ben riu la ka kan hon ni ai boram yo ble nong bu nong thao u ble na thao ni om ban nong kum ta bam nong thao ni ban long ki balong habang ble la thao dap thao ki baro kalabha ong kalabha te kamur bakari kam de ban kut kalabha ka de ban kut kalabha palat kalabha the best kata ka ba ble kwa yang ban ong telama kata para bagai yang sakhi ke jing bhau ble sakhi jing bha ki para brio tada ni yo ki jing yo pateng jing yo jing long ki nong mi bujuli kat ke bau ble kwa yang kat ka thong ka bangi don telama kata to ya mi na ka ne ka step jikai niam jing bangi de ki nong mi bujuli jong no na ong man yo ble ki brio ka jaj ben rio ka niam ka rukwam ka kan hon ka chlong ka tha but it have I pateng ki we pat ki we ban mi bujuli ngi ki de ban long kham ba ki de ban sam rong ba nga ka jing long jang han nga ai bujuli pi kat ne ki we ka le kham ba ba nga ki de ban sam rong ama ka de da jong pi jong nga ba ki to ki bre ba mi bujuli pi ki ik jing ba jong pi kana ban ba ju su to ngi do wai ble ba khot yang man ta ka stop bahkan tho yang ila dangim long kinong mi bujuli ba bha unya rap yang i ban long kinong mi bujuli ngila long pa ka banga ba ban ngin long no kinong ai bujuli ki we pat kinong ai pateng ki we pat ya ki jing long koridor jing bha jing miat jing to ble chong ka jing ai bujuli yang i nong ai pateng yang i bangi yo na u jing bha ai pi nga ka jing rap ban im bha jing brief jing i bat ki be yang i ki sami bujuli yang i ta ka jing jigar khu ta ka jing bha jing miat ki padang ta ka roi ka par ki yang ki sam jing i ki jing im simet ka balang kan hon ka ri jing i pa kom ta to nge dwai ko blem kur khu ko do yang i para bangai para lo be ye ben yo ini sembo chi perkhan tan kam tam ma ka jing im jing i long kinong mi bujuli jing no pat sadon ki we ban mi bujuli yang i ke kin yo dang i kim dei kam sneu kam ba bha kata de ka thong to nge dwai ble kur khu yi ai kin jing e ble try kan rat ko ble shibun me bla ai bujuli yang i jing long jo me bla pai jesu kristus no pen im jing i bla ai yang i ban mi bujuli yu ta ka chi kai chu ngila im chi kai chu ngila mi bujuli yu ki breu ki mi i yo jesu ne ki i yang i abang le im ki e ki bla ai yang i
ai bu ngilang kinong mi bu jeli hakajik MC kai ju tan ma kata ku blai sibon blai bangi balami bu jeli yai mai pa kemen para ka jaj ben riu jangi ka dong ka snat jangi ka culture jangi yarap ngi ban em ba ngi bala yo ka jing mi pateng ka jing mi bu jeli ai ngin pan mi pen yo ru kinong mi bu jeli hadia jangi ka bahar bahatam kata de ka dakasin jong ka jing roi hakajik im kakan hon hakajik im marwe hakajik im ki yesam hakaria ka dong ka snat ngakar pat mi blai nakar kuy parro ka basrap yang ngane Balong kinong mi bujuli jang nor jeno jong ble jong ki pa jokon hon tater kin long makiru kan ai bujuli lam ki wei pat ki wei be i ki be i nga kin long kham ba chu chu ka jing mi bujuli na ma kata pasra kar khu yaki pas ya chimbanta pasrap yangi kar khu yaki tok pasrap ai kan ki kai ble kan pen kritik yangi kan pen perkhat yangi bang de kinong mi bujuli jame de ban im ki jing nong ya jing long ngau mi bujuli jangi pat ai ki we ban i ki jing im jangi kin yo man toy ki yo nong na ki jing mi bujuli joki nangi i pa ni ken da u kris u try jangi amen kabura ma ku pa bar khon bar ham sim ko kum ba ga long ga ban kong ju man ta bar bar bo ju nam la ju nam amen try u don ring kat bat pi pa ka jer khu jong blai bitan bo bar u pa bar khon pa man sim ko kan her halo jong pi bless you, bless for cook a dog, you pay.